có gió kinh thấy chân răng hát ngáp mình tangan ang yapi đã cả jing ít ngin ya tray lang mat party HSPDP kat badang saki polkis ngi kumbalang ima ich hoping la MLA ne MDC Sean hakasem bol jang using dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sem bol jong using ka party HSPDP ya no rungin om ting tang na benta ban bhakari ya nyom ya yu wat ju aili using unsa berhumenta nalan det lum kan pokasi kan syai hang ne hapo jelan lama lai rong jong ka party ka bandon sembol jong using kan sakawe hari kasih jelajongi kan bukan ping dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing tongin yang spam was ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sembol jong using ka party HSPDP ya no rungin om ting tang na benta ban bhakari hakashi pel tarik nai weng dai hakas nem riu papra lami ka party dur using hang nei hapo jong ka jela naduk kas nem riu papra haduk menta kadang yang scam HSPDP kan thaba kat ba nang yai kisngi kisnem tongin nang tray khang jing sang thai riba ijong ikan nang bha using sisin undai lada don baya lambakla hanrai ngangek bakan omdon ya ka party penpu penting tongin kidia ka khya ka shon kumbaya lama ich hoping dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing tongin yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sembol jong using ka party HSPDP ya no rungin om ting tang na benta ban bhakari waju ailat waju aili ban sha pen bi kum nai kum tai to tip ba shin riak ti jong thi ram dor palat yu maulan nai lakut ya phi la da bakla ya long ren yang thi sulilam san snem syuku ai kamaka kenokla yu nang yalam dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing tongin yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sembol jong using ka party HSPDP ya no rungin om ting tang na benta ban bhakari dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing tongin yang spam what's ngap lawan
ring tang na benta ban bhakaring